jingpule na kitab sira kelenong ke arpu saw khod iwe hadu saw khad hanriu arpu hadu arpu saw jingstad kayaro ilade bad kapindan buram yelade pedeng kipa jongka ha jingielang jong upa halor tam ka ang yela ka shintur pada khman upa jong kan pendan buram ngalami na ka shintur jong upa halor tam bad ngalatap ya ka perthei kumul o khando ngashong ha ki jaka ki bakenjang bad ka khet jonga ha uri shot lo kumuding terben ngapiar kitnan bad kitnan jonga ki idan buram bad ki ishongkon kad ubako ngu yanga om sha pen neran kito ki batrei da ka jingirap jonga kin lepa kani baroh ken kedai ka kitab jong ka jutang ublei bahalor tam ka an ka ba Moses ula hukum yangi kum kanong pateng na ka bynta ki kinhun kurjong ujako ka pendap ye ki briu da ka jingstan kum ka wa vision but kum ka tigres ha ka ayom so ka ktien jong utrai kasam kelenong ka Blei pusaw kad khot san hinyo khandai ushipho bad khat phra hadu kha khandai ki babet sha u kisnu shngan kim ju su bukho u angel utrai uda saudong ya ki bating buram ya u bad upelat im yaki a tu ting buram ya utrai phi ki ru hu chu tang ki bating buram ya u kim ju kirdo wat ki bariuspa ki do bad ki tngan henry ki bakogu ya utrai kim ju kirdo ei ka babaha utrai udan hajan ki bapat do not bar usiuspa ya ki basdot metsim ki jingtan ju ubahok ki bon henry utrai upenlait ya u na ki baroh phon Kashithi jong palos bakhuid jaki Kristen hagalatya klenong ka pasaw kat khot lai hadu inyo hakaju karukom mangi kat bagidang khna omban se bansha hikai kum ki khenna henry endal poi kaya balamang ublei ulapha ila khun balakha na ka kenthei balakha hapo ka an banduk panlai na ka an ya kitu ki badan hapo jongka Nang bangindup yo ya kekerdan khun da kejingting khun kasabut ba philong shisha ki khun bapau da ka ba ublei ulapha ya Mynsiem jong khun jo ubaperta aba kopa phim long shu umrau henry ukhun te ba philong ukhun philong unong yo pateng da kejingbu ublei ka ktien jong utrai Ka Gospel Lucas kelenong ka maningkong kat khot arpon riu hadu lai phulai. Hau upnai bahin riu jong ka jingpun ka Elizabeth. Ublei ulapha yaw Angel Gabriel sha kashnong ha Galilia ka bakerteng Nazareth. Ulara ka khubor sha ka Wei ka Theisoti bay dek tien bad Wei ubriu bakerteng u Joseph. Na ka jait u David. Ka kerteng kata ka samla kalalong ka Maria. Uda u angel ulawan shaka bar ulaong kublei ke badap da ke jingaiei utrai udan bat phi lakil khu kerpang ye phi na plengi kenthe baroh ka Maria kal khuslai jingwat ya kata ka khubor u angel bad kalalingo kamot ayu kata ke jing kublei jingu u angel ulaong haka ko Maria wat shakting na ba ublei ulakmi ye phi Pinsa pun khun, but pinsa kha khun, but pinsa ai kerteng Jisu ya unsa long ubakrau, but unkhod khun jong baklitam. Utrai ublei ai ha ya ka khets im udaben, ukpa jong unsa long sim halor ka ying Jacob shijunam, but ka hima jong kan konshu, ka gospel jong utrai.